Kermen ka Japan banyak kur ya ka jingjob Persia ya ka Brazil menta ka canmit ha ka round of 32 da ka jing Tracy Tom Henry om daga kabu kumban Sued Kasim. Katim yelekai football jongka Japan pat u head coach u Hajim Moriyasu kila ong ba dashisha omla benlen ka Brazil kadai ka tim ka baklan Henry watla ka taru ngin yelekai daga jing snus kam pat ngi kermen bangin yok ya uso jongka jing job daga ba penkan mau ba haka friendly match haus nem baladep ka Japan kalayo ban penbam laila ar Persia ya ka Brazil. Henry wala kataru ula yaiban baki pajba kim day ban sukmi lenti yak ei kepala deb bakan yailong kumju Henry ka jing yakun ka bakrau kan sadon ka rai ya ka jing job pat ka jing rem ban ya ka ba sukmi lenti ya ka jing job ya ka tim jongka Brazil Hajim ula ong ba wala ka pertei ka pej iben ya ka tim jongka Japan kum ka tim ka batlot Henry ka tim kangej bahkan sapen kela ya ka history bat ngedru baka Brazil kan sakhi ya ka jingkiu state jongki rang yelekai jongka Japan defender jongka Japan Yuki Nari Sugawara ula declare baka Japan ka donkam pan ai sispa arpeu persen ka jing yateli kum kawai ka tim bat kawai kari kenang ban la ban penmi ya uso jongka jing job pat ya kabor ka bakrau kum kawai ka ying ukuch ula ongru ba warla utek fusa kubo ula don haka jing mensau pat undu ya ka tega kim Henry ka teamwork jongka Japan kan yailong ka baskem pat kum juru ula ong ba utek fusa sashim ya ka penalty shootout lada ja baka Brazil bat ka Japan kin maria kha chaka kim pat kan poi shaka penalty shootout